Kane ka dei ka khlieh jong kane ka pung. Te ka pung rit, te ki jaka ha kine ki thaiñ ruh peit ka dang bun bha, peit. Ka jaka hangne ruh ka dang bun bha, blen ka dang free beit. Ka jaka don beit tang wei ar tylli peit, kine ki jaka dang thylli bha peit. Pat don ba buh jaka kane ka lain lei. Na tang nu wei, ar, tang lai tylli. Kine ruh la jah biang dong tang ki dieng suda. Peit ki dieng suda beit kine. Ba buh ne tang ki dieng suda beit, kine ruh dieng suda. Te shane ruh peit dang free bha ka jaka. Ka dang free bha, ka dang kylluid bha ka jaka. Hangne ha Mawsiar. Sa peit bha paralok. Te phi lah ban wan beit lashai dang step. Wan peit hangne, dang duna bha peit. Kane ka lain lei em. Peit tu mynta la dei ka janmiet. Te ki wan buh ki la bun. Ha kine ki pdeng nan pdeng kim don ba wan buh jaka peit. Paralok wan ka dang thylli. Bad suda peit. Ym don ei re ne. To. Peit kine. Pat don ei shane mo. Hapdeng jong ka pung beit pat don ei re dang thylli bad suda ki jaka hangne ha Mawsiar shane sha khlieh lei. Pat don jaka. Te sa wan beit lashai dang step paralok wan shane ka pung. Ha khlieh hapdeng jong ka pung ruh pat don ba buh jaka. To te ka paralok wan kane ka dei ka jaka hangne Mawsiar. Te ki jaka kane ka dei ka dang dei jong ka pdeng. Pdeng jong ka pung. Te ki jaka ki dang tang nu wei la don ne, ne ruh pat don, kine jaka ne pat don. Dang thylli. Hangne ruh don tang nu wei. Te hangne ruh thylli pat don ei. Te kine don ar lai tylli saw kine la don khyndiat. Hangne ruh ym don shuh. Te kine ruh dang bun bha kine ba buh dieng ruh ngin weng noh. Kine ba dang shu buh tang ki dieng suda ruh ngin weng noh. Peit ka jaka hangne ha Mawsiar. Ka dang kylluid bha ka dei beit ha center jong ka pung. Hangne ha center jong ka pung pat don ba buh kine lei dang free bha ki jaka peit paralok wan. Ka jaka ka dang pahuh bha. Hangne ha Mawsiar Nonglang kaba ngin sa ïoh ban pynkhwai lashai ka 19 tarik. Te ki jaka lei ki dang bun bha don tang ki dieng ki siej. Kum kine te ngin weng noh kine ki dieng ki siej. Namar ka por ka dei ban weng. Te peit ka jaka paralok wan ka dang don. Haduh kata kata ka dang bun bha ka jaka shane. Shane sha khlieh ruh ki jaka ki dang thylli. Pat don ba wan buh jaka. Te kine lei baroh dang shu lait beit ka jaka pat don briew ba wan buh jaka ha kine ki thaiñ. Te paralok wan. Sa shisien pat nga wer nga khot ïa phi sha kane ka jingïalehkai lashai ka sngi kaba dei hangne ha Mawsiar Nonglang. Te namar ka jaka ka dang bun phi lah ban wan beit lashai dang step. Wan beit lashai dang step ha kane ka pung, ki jaka ki dang bun bha paralok wan, ki dang don beit dang thylli bha, phi dang ïoh ki jaka kiba biang bha namar kane lei ka dei ka pung kaba rit te ka long beit